Menta ke sngi South Rik no para arajar person ka MPSS Security Agency Training Center Thatmuthlong si Pramer kalayo ban pendep ya ka batch ke bakandai jong ko on security guard. Shua ban pen bam smai bat ban sam ya kisar not sya ki balapas ya ka ni ka training kala don ka jingalang balapen ya da usam la sambor shooting. Shua ban sedang ya ka jingalang layo ya ka jing duwai bakar pang na ubati nang tedu. Layo ban pendang sentiu ya ki nang sya khot singabha ki bakan thop ya kong san sembut kong san pastor ya ki riu rang ba bat ya ki long kemi. Kala don ka jing thang mamati ka jing penher lama bat ka jing ot ya ribbon da kong san kum ka dak ban sedang no ya ka ne ka passing out pa red ha ka ne ka sngi. Ya ki kantin jing ya selok man ai men sim ya ki khun samla ki bala pas ya ka training la granda I pastor reborn nombri. Ya ki ne ki khun samla ki bala pas baha ya ka ne ka baj ka ba khandai la pen bam smai da usa pendap lang muksor u belong ru managing director jong ka MPSS Security Guard Agency Training Center. Usaha Genesis ikam habakren kumukong san hakan ni kasngi ulaya ro ya ginong penyai jong kan ni ka training center balang ba jong kan ni ka training center na pen yo kam yo jam yo shibon ki khun samla jong ka jella shu ula berrap da ka baong ba kum ki khun samla ki de banang ya trai shitam man poi sha ka thong jong ka jing job ha ka jing im jong ki ki wei pat ki bakran ha kan ni kasngi ki kan thop ya awai ha shnang ka tu ber so shri bat ki wei ki riu rang ba la sam ya ki ser not ba pher shabro ki bala pas bha ya kan ni ka training on security guard jong ka batch ka bakhandai ha kan ni ka ju hi kasngi da kong san sembut kong san pastor bat ru kum ju ya managing director. Pan pen pu pen ping ya kan ni ka sngi la yo ru ya ka jing shat pedyang buram bat ka jing shat pen berngya na ki khun samla ki bawan training ha kan ni ka training center la pen kut ya kan ni ka passing out parade da ka jing duwai bat da ka wi sarjan.